Na ka jinglap ya ki kaktu kat ni ki dukan jong ki badi jingde harut surok bat lenti ya ki jat hakendai lat ki badang bedeng ban priang ya ki mar ki mata jongki ki officer bat nong trai ka Shillong Municipal Board lembat ki board pulit ki lap tha ya ki ban lumno ya ki mar jongki kumbala de ban pinmana lem kumta lada ki dang satla om ban se ban rano ya ki mar ki mata jongki kumta mar ki nong de madan kilas dang ban lumno ya ki mar ki mata jongki klem dapen shu ya ka hukum jong ka municipal lembat ki board pulit shu nakaliang ka municipal kila pen apru ya ki kali ban kidnap hang lada don ki bapen Very good. Lom. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya